khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei na ki jingjia kaba sngewsih, 17 ngut ki briew ki la duh ei ïa la ka mynsiem ha kaba kawei ka jingkieng rel kaba dang sdang pyntrei ka la pra. Kane ka jingjia ka la jia ha Sairang jong ka jylla Mizoram. Katkum ka jingthoh jong u Myntri Rangbah ka jylla Mizoram u Zoramthanga, lyngba ki rynsan pathai, la ïathuh ba 17 ngut ki briew kiba trei ha katei ka jingkieng rel ki la khlad noh bad katto katne ngut ki la mynsaw hadien ba ka jingkieng ka la khyllem. Ha kajuh ka por, u Myntri ba dei khmih ïa ka tnat rel hapoh ka ri, u Ashwini Vaishnaw, u la pynpaw ka jingsngewsih halor katei ka jingjia. Shuh shuh la phah ruh ïa ki nongïarap sha katei ka jaka ban sei ïa kiba dang sahkut ha ka jingkhyllem katei ka jingkieng rel. Nalor kata, u Myntri ba dei khmih ïa ka tnat rel ka ri u la ai ruh ka bai lut ksan kaba 10 lak tyngka na ka bynta ki lanot kiba la khlad noh, 2 lak na ka bynta kiba la mynsaw jur, bad 50 hajar tyngka na ka bynta kiba mynsaw malu mala.